U Daman ynda u la poi ha ïing u la ïaid sor namar ba u pyrkhat ban ym pynïohsngew ïa ka Nora, khnang ba kan ym tip ba u wan miet. Tang ba ka Nora pat de ka khlem pat thiah ha kata ka por. Namar ba ma ka ruh ka dang shu poi ïing shiphang hi. Kumta ka la ïeng beit hangta ha jingkhang ban leit sha kamra thiah. Namar dei ma ka hi kata ka Emma, te ka la shu wan mareh kynsan na kata ka restaurant kaba kynduh ïa u Daman ban wan sha ïing ban leh ak kum bym tip ei ei. Namar ba kam kwah ba u Daman un tip ba dei ma ka hi kata ka Emma. Te ha kata ka por ka Nora ka ap ïa u Daman. Te ynda u Daman u mut ban leit sha kamra thiah, u la kyndit palat ïa ka Nora ba ka ïeng hangta. Namar ba ka Nora ruh ha kata ka por ka la kyllain ïa u shñiuh ha bynda biang. Namar ba ka pynkdor ha kata ka por. Te um ithuh dur shuh, ka la long kum ka ksuid. Kumta u Daman u la kyndit palat ha kata ka por mar shu poi hata ha jingkhang. U la tim la tla ïa ka ba ka pynkyndit ïa u da kaba ka ïeng hangta ha jingkhang ha ryngkat kata ka jingkyllain ïa u shñiuh. Hynrei ka Nora pat de ka kynhit kylla pynban ïa u. Ka ong ïa u, to phai shane. Ni sma aïu tip na phi Daman. Te u Daman u ong ïa ka, oh balei, sngew bishni ne da sma ïa u bih na nga. Balei phi ruh phim tah lang? Ba shu i ja eng shu i ja boh, ym i khuid hi re khyndiat ruh. U Daman u ong pynban ïa ka Nora kumta. Te ka Nora pat de ka ong ïa u Daman, balei kein phi shu kren beiñ beit ïa nga Daman? Ja aïu ïa phi? Balei haba phim sngewhun ka mynsiem balei phi wan shong wan sah pat de bad nga? Naduh mynshuwa phi la dei ban wad em da kata ka briew kaba phi hun ka mynsiem, kaba bhabriew ha khmat jong phi. Nga te ngam long ei ei ha khmat jong phi. Nga dei tang ka briew kaba ja eng, kaba ja boh, ka bym i khuid hi ruh. Bym long hi re kum ma phi, uba khuid uba suba. Te ka Nora ka la kren kput kumta ïa u Daman. Tang ba u Daman pat de um pynsngap hi re ïa kaei kaba ka Nora ka kren. U leit noh pynban sha kamra sum ban sum. Bad katba u dang sum hangta ha kamra, u la shu dream beit tang ïa ka Emma. Bad mar shu dep sum ruh u la pynlut por ïa lade tang ban ïa chatting bad ka Emma. Nangta pat de hadien ba u text ïa ka Emma, ha kata ka message u ong ïa ka Emma, phi tip Emma, nga te naduh ba nga kynduh ïa phi, nga la shu kynmaw beit tang ïa phi. Ngam poi pyrkhat te Emma, haduh kane phin pynïeit ïa nga, haduh kane phi lah ban shim ïa ka dohnud jong nga. Mynta nga sngew ba ka mynsiem jong nga ka don beit tang sha phi. Nga shu kwah beit ban don ryngkat tang bad phi. Nangta de u ong shuh shuh ïa ka Emma, lano Emma, ngin ïakynduh biang ha katu kajuh ka restaurant kaba ngi kynduh mynnin. Bad mar kumta hi namar ba ka Emma ruh ka khlem reply shuh ïa kata ka message, te u Daman u ïohthiah noh de jlang ha kata ka por. Te ka Nora pat de mar shu ïohthiah ma u, ka la khie wut wut bad leit dress bha ïa lade jai, kumba ka dress ha katu ka por ba ka kynduh ïa u hapoh katu ka restaurant kaba dum. Ka jingmut jong ka Nora ban riam kumta, ban riam thik ha ka dur jong kata ka Emma, ka dei namar ba ka kwah ban pynlong kum ka jingphohsniew ïa u ha ka por ba u dang thiah, da kaba leit syrput syrpai ïa ka dur jong u bad leit kren ïa u ha ki tyndong shkor jong u. Hynrei katba ka Nora ka dang sdang ban kren ïa u Daman, u Daman pat de u la sngewthuh noh pat ba dei ka sur jong ka Nora. Bad ha kata ka por ka Nora ka don bok ba u Daman u khlem phai da khmat ha ka por ba ka kren ka Nora. Te um ïohi ei ei namar ba u phai da kynriang. Kumta ka Nora ruh ka la lait im ha kata ka por namar ba u Daman u khlem phai da khmat, u thiah da kynriang. Te u shu kren ruh da kynriang, u khlem phai sha ka Nora. Hynrei ha kata ka por lada dei ba u Daman u phai sha ka da ka dur khmat, Te khlem pap un sa tip noh hi ba ka Emma ka dei hi ka Nora. Nangta pat de ka Nora mar shu sngewthuh ïa lade ba ka la bakla kata ka plan bad ba ka la fail kata ka plan kaba ka plan. Kumta ka Nora ruh ka phet noh wut nangta. Tang ba ka pat la poi hi re sha kamra thiah. Hynrei uta u khun shynrang jong ka pat de, namar ba u la thiah te u wan na washroom, u la ïohi ïa ka kmie ba ka rem kumta. Te ha kata ka por uta u khun shynrang ruh u la kyndit mar shu ïohi ïa kata ka kmie ba ka rem khlad kumta. U ong ïa kata ka kmie, "Mei, balei phi leh style kumne? Phi mon leit shano? Ne phi wan naei ne?" Te ka Nora pat de ka ong ïa uta u khun, "Khie khie me leit sha kamra, wat hala hangne, ba sa ïohsngew u kpa jong me." Te uta u khun ruh um kwah hi re ban sait lah. Bad u leit la ka leit noh sha kamra thiah khlem kren shuh ïa kata ka kmie. Te ïa lade ruh ka Nora ka mareh noh wut sha kamra thiah khnang ba un ym ïohi uta u kpa ki khun uba dei hi u Damon ba ka rem kumta. Te ynda kum lashai ka Nora ka la leit sha jaka trei, sha office jong ka. Bad ynda ka poi sha office, kata ka paralok jong ka ka ong ïa ka Nora, "Balei kein Nora nga mad jingeh haduh katne ha ka jingim jong nga? Hato nga dei hok seh mo Nora ba ngan mad jingjynjar kumne ka jingim?" Bad ka da ïam artat ha kata ka por. Te ka Nora pat de ka shu peit ïa ka ha ryngkat ka jingtreikam artat ha computer. Namar ba ka Nora kam kwah ban kren ei ei ïa ka shaphang kita ki jingeh. Namar ka sngewthuh ïa lade ba kan ym lah ban control lada kan kren shaphang ka jingeh, kan sa ïoh ban khlei lang ïa kata ka jingeh kaba ka mad ha ka jingim lade. Hynrei namar ba ka Nora kam kwah ban ïathuh hano hano ruh ïa ka jingeh kaba ka mad, te dei na kata ka daw ha kata ka por ka Nora kam kwah hi re wan ban kren ei ei ïa kata ka paralok bad ka sngap la ka sngap khlem kren ei ei wat shi kyntien ruh, ka shu peit tang ki khmat ïa kata ka paralok ba ka share ïa kata ka jingeh kaba ka mad ha ka jingim. Namar ba ka Nora da shisha kam kwah ban share ïa ka jingeh lade ha kata ka paralok, namar ba kam sngewlah ban shaniah. Te kumta ka Nora ka shu sngap beit bad ka shu peit ïa ka. Namar ka ong ha lade, ka paralok bapli kam tip ei ei shaphang jong nga, ba nga dang kham palat ma nga ki jingeh ban ïa ka. Hynrei ka bapli kam tip ei ei, ka pyrkhat ba nga ngam don ei ei ki jingeh ha ka jingim. Asen ei ïa ka bapli ka bym tip ïa ka jingshisha. Te ka Nora ka sngap beit. Bad mar kumta hi ka Nora kam bun ktien hi re. Ka sngap la ka sngap beit ïa kata ka paralok. Hadien pat de ka Nora ka la sngew kumno ba ka shu sngap beit. Te bad sa ba ka la sngew thait hi ruh ba la sngap ïa kajuh sha kajuh kata ka jingeh jong kata ka paralok. Kumta ka Nora ka leit noh sha kawei pat de ka kamra jong uta u paralok shynrang uba ïatrei lang hi ha kajuh kata ka office uba ka kham ïa ïeit hi bad u. Te ka leit sha kamra jong u bad ka leit khroh ïa u. Ka ong ïa u, "Phi lah ne em ban ïarap ïa nga?" Te uta u paralok ruh u ong, "Nga lah beit hi Nora, na bynta jong phi te ngan pyrshang beit ïa ka bym lah ruh." Te ka Nora ka ong ïa u, "Da phi lah te khie leit kren ïa kata ka kong kaba shong ha kata ka jaka ba shong ma nga." Nangta pat de uta u khynnah uba trei hangta u ong, "Nga leit leh aïu?" Te ka Nora ka ong, "Khie leit pynkmen ïa ka, namar ba ka ïam shi ïam, nga la thait ban shong bad ka. Te leit ma phi, ïathuh khana ma phi haduh ba kan da klet syndon ïa kata ka jingeh bad ba kan ym ïam shuh." Te uta u paralok ruh u ong, "To ngan leit kata." Nangta pat de shuwa ban leit ma u, ka Nora ka ong ïa u, "Phim sngew ei ei em ba ka rta te i la kham heh ma i ban ïa phi?" Balei ka Nora ka ong kumta? Namar ba ka pyrkhat ba un shah jingeh artat ïa ka. Te uta u paralok ruh u ong, "Hooid, to nga sngewthuh ïa kata, ngan ym sngew ei ei re." Te ka Nora ka sngap noh bad ka ong ïa u, "Khublei shibun ba phi sngewthuh ïa kata." Te uta u paralok ruh u leit beit hi sha kata ka jaka shong jong kata ka paralok jong ka Nora bad u leh kumba bthah hi ka Nora. namar ba u lehraiñ ban sait lah ïa ka Nora. Kumta u kwah beit hi ban leh ïa kaei kaba ka Nora ka phah na ka bynta ka jingbha.